Bad nga sngewsynei ïa kito ki pulit kiba ïai trei shitom bad miet bad sngi na bynta ka jingbha, na bynta ka nam kaban sah ha ki bad na bynta ka jaitbynriew bad ka jylla baroh kawei. Te ka long kumne mo ba ngi la ïa wan napoh Shillong. Te da ngi la ïa wan Shillong te da poi hangto ha Nongster, ka lad Nongster. Te da poi hangto ka lad Nongster te ngi follow ïa kine ki kali pulit mo, ki escort kito, ngi follow ïa kito, te la ïaid, la ïaid, la ïaid shakhmat, ngi follow ïa kito hi. Ka don noh ka lad kaban leit noh shane shadei. Te ka don kawei ka lad ban leit Guwahati noh. Te ngi don ha kane ka jingkieng ha ngi. Ba shu poi hapoh ICAR, te ka don noh ka kali kein kaba, ka kali ka Thar, ma ki ïaid kham bun hapdeng tu mo, bun ha ki kali pulit hi. Ki don in a rush, te ngi ruh ngi ïaid lang ha ka lynti jong ngi hi, ngi ïaid na pdeng hi kumba ki ïaid ki scooty ki bike shapoh. Te kane ruh ka ïaid lang, te hadien nangto pat de, te ka Thar pat de, ha ka jinglong aggressive, ha ka jinglong dukhi mat, u leh kumne, nangta pat de ka hit ïa ka bike jong ngi, la hit ïa ka bike jong ngi, pat de ka sa sip kein sha ka long ka kumta. Ka dei pulit tu ïa. Ki da leh ruh ka dei intentionally te ba ki leh, kam dei ruh ba ong ba bakla ne kumno, ka dei ba leh khnang, ki da la leh khnang kumne hi. And la dep nangto pat, da ki la dep jia kumta ruh, la i ba accident, ki kali ki pulit kiba bun nadien, why not ruh ba kin stop, kin stop ruh ki ïaid shakhmat, ka long kumta, kin ïaid shakhmat, hit and run kein. Ka mut hadien ba dep shah tynrah ma phi ki don sa kiwei ki kali pulit ruh nadien kiba nadien bun la. Hooid, ki don, hooid. Ka mut kita ruh ki ïaid beit. Ki ïaid. Hit and run ka mut. Ki ïaid beit. Baroh ka kim parwah, to bai don nadien jong ngi ruh kim parwah, ki ïaid beit. Phi thmu ban leit shaei kong ma phi bad ine? Ki mut ngi leit shapoh Cherry Blossom kein. Oh, okay. Ka dei ha por katno baje kong? 6 bnai. Ha kane ka por ngim lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewsih kthang ba ïadei bad kata ka jingjia hapoh Lad Umroi. Ïa ka jingleh mraw, ïa ka jingleh kum ki mrad khlaw jong kitei ki pulit ha katei ka jaka, ha katei ka por. Kano jingsngewsih kthang bad kano jingpait dohnud ïa kitei ki longïing longsem, ki kmie ki kpa kiba la kha la pun, la pynheh pynsan ïa kitei ki khun jong ki. Nga sngewsynei ban peit, nga sngewsynei ban ïasngew ïa katei ka jingjia. Wat ki pulit ki dei ki nongshakri jong ki paidbah, hynrei pynban pynlong kum ki nongshun. Bad nga pynrem jur ïa u driver ban ñiah ha kato ka por ïa katei ka kali. Ha kano ka dur u leit tyrrah khnang kumba la batai da iti kynthei ba la ïa shong lang ha kato ka por. Bad okay, da dei ba kaba jia la jia ryngkat, bym poi ha, bym poi pyrkhat, hynrei ki la dei ban ïarap ha kato ka por. Hynrei ka long kumba hit and run, ki shu tyrrah bad ki shu pher beit. Ka long kiba wan leh khnang ban shim ka jingim jong utu u khynnah. Ngam don ktien shuh ban kren bad ngam sngewsynei shuh kumno ba ngan batai ngan kren ha kano ka por. Kano jingisynei, wat ki pulit ruh ki pynkheiñ ïa ki aiñ ki kyndon kiba la shna hi da ka sorkar, da la thaw hi ma ki hi ïa ka aiñ, hynrei ki shim da lade ha ka kti la jong. Te kumno ki paidbah jong kane ka jylla kin ïa ïaid ryntih ïaid beit, kin ïa kohnguh ïa ka aiñ ki rule kiba thaw da ma ki. Ka long shisha kaei kaei kaba eh ban ïa kren ban pynshai ha kane ka por, haba ngi ïohi ïa kum kine ki jingjia. Bad nga sngewsynei ïa kito ki pulit kiba ïa trei shitom bad miet bad sngi na bynta ka jingbha, na bynta ka nam kaban sah ha ki bad na bynta ka jaitbynriew bad ka jylla baroh kawei. Shah pynbud nam kai na bynta uwei ar ki pulit kiba long kum kito ki riewkhlaw khlaw, ki bym don mynsiem lem na bynta ka jaitbynriew bad na bynta ki paidbah jong kane ka jylla. Bad ha kane ka por nga kyrpad jur, nga kyrpad da ka mynsiem da kaba sngewrit ïa kiba halor, ïa ka sorkar, kiba bat ïa ki kyrdan kiba pher bapher, ïa ki nongmihkhmat, sngewbha ïaleh ban bishar bniah, bishar hok na bynta kito ki khynnah ba la shu duh ei ïa la ka jingim, ïa la ka mynsiem bad na bynta ki bahaïing hasem. Te ngim lah sa shisien khlem da ban ba uto u driver u la shu pyndonkam bakla ïa ka uniform bad ïa ka kam, ïa ka kyrdan jong u. Ha jaka ba un shakri hok ïa ki paidbah, hynrei u long pynban u nongshun jong ki paidbah. Te tang kumta hi paralok ha kane ka por, ha kane ka video jong nga, ngam don ei ban kren than, ban bun ktien than. Tang kumta hi, khublei shibun, khublei shi hajar nguh sa shisien ïa phi lang baroh ïa phi uwei. Khublei.